Kawai ka jingking kabadan hasurak malasnai tersu kabadan hakaput jangka senang malasnai bat ki senang umsa darbar kalawan ra ki jing kuslai jingmut ki babun hadim meladon ka jing tua khando badangshen kabalabu jingma shikat deiru yaki kali he bat ki trok kit mar banya ling ba kani kasurong ha ka bai de bat kani ki he na katanat Public Works Department PWD Bhoirambong Division rengkat bat kinong yang lam senang kilale jurip chakani ka jaka mantaka sngi ban pe ya ka jing long jingman jangka jingking bat banyada na kinu ki jingja ki pesngosi ki bala banja na dayai penon kamyaka. Dia hatu kasi barsi i ba badan kini ka jing kelem no jeng ni ka kendro te nga lembat staff jonga nila ai ka jing pentip sya i SDO jongi bat i SDO lomba ka jing patha jongi hi ila ong yang ba ai direction yang ba le ka temporary arrangement te ya kata ro ila pun kre i kam dapat slam ila le temporary barricades dagi balik dagi ni kisiat ila ka swa te hadian kata pan ngisa inform sa iwi kisnong ki ba para ki para snong ki badan ha jam jogane ka snong hi bat ba ki ke ba kwa banya lum lang ya ta snong kalong ba ya banta si puri hadin ba jing yo i ba jing inspect ka jongi ngilap ba kani ka kamlong su ko ba sif nam ta ki kali ba kinjat nang di kam tam ki kali ki balut ki kali ki balut de dalon ka bala nga karpat lamba ka jing ya lom lang jong kirang ba snong ka bala long hadu ka si to ka si ba ila don ka jing ya kran paramaki bat kunju ru ka jing ya tre lang bat ngi ka department kila ong ba inele temporary arrangement chua ba ka yakini ki kali loading ki ba long ki kali ka ba kham kia kinrung sana ketika snong umpo win nong pedeng ketika ban let cadawan ki farm ketika ban mi kata ka sau kilo tam dia kalau along si benta nam ta safety la banyak lembaga ni jengking ya kita gi kali loading dia baru dia menta baru ya kata ka permanent structure ru ngila film dapat Islam hi ngila arrange i ba kontraktor badan la ngi menta tunjuk jing sakilang i sardar sunong ibana changketan bat ki para sunong i badan la ngani puan menta dia bat ru jing tre ngili kat bala hi ban le nakaliang ka department namar bagi sutu ini ka long ka kata wa ya gibril ki bayat ki bayang ban kasi yang ni namar ki buan ba ki snong ki ba connect lama kani kesurok terter seduk tersu seduk kedok hati setai kebaling bat kamau hati